KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi ka kunhun roi kwaya jong ka kids tarari nongston haka arp santri ujuliew hajar arpuar kala pelaj ba ya ka music video ka ai kerteng mensim badanglung haka jing pelaj ba ikini ka music video la sakilang do deputy superintendent of police ka West Castles district uba bi kharjana ubla longkum kongsan ringkat kijing sakilang jong uba dashan lang mauri bolong wei kirang ba pla ajing ram ban bei pisah lo kijing snai ikini ka music video uba Josephus Thongni uba Sharai Hujan kikmi kikpa jong kidikhot kani ka kunhun roi bat kiwi ya kajing roi ba pura jong ne kunhun la ban page ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng kids tarari kwaya nongston ya ka batei ha ka por ka batei pinsa pertu kat batidang im hangni ha pertai bat khamat jong priu baru be penbut akin jonga le ya ka batei ha ka por ka batei pinsa pertu hakmat ubriu baru blei kasi akan ikapor kalau kapag pang hado kata bagi kong kaget tarani kawai bagi kenhuan rai pilak kenjo siam ne mau mer ban release ne kajing rai mensiam badang long ngalapet kendiat ya ka short clip jangan ka video music bai pai ba just menemir mat nasmotho matalong rasmo tanat hado kata ban poi chadu ne mau mer ban la ban release mata kasi yang ni kajing rai asngau tho pihak menteri sitam baro atia badan bentalang hagani nado ban thau le kajing rai nado ban sna ke lyric hado banda le ke shooting videography ban baro ki ba ak ki barwai ye kan ne kan music video ki ha menteri sitam hado kata klan kajing menteri sitam ka jampi nyamla ban yo ya ka keski ban nyamla ban yo ya ka ne ka jingjam wa phi ka yo ya ka jingjam ban ngwa ban ai khublei ket bok ye phi baro ki khat jong ka ne ka kan bon roi ban la kan jo cha ne mau me ta kan keski ban release ye ka ne music video ka jong phi ban ngasno sarang ngasno comment ban yo i phi ki hap ki balet ki dang re pa hanrai ki don ka jing menteri sitam pidon kecing minat bat pidon ya kat hong ada jeng kacang ti bat haga ni kapor ngasngau ban airo kecing airo ya blai bla penla ini baro angendan haga ni ka lempong badan haga ni kamera manta bat nga ai kublai ya di baro ki wedan lang haga ni ban kersan lang ya kan ka group tarri haga ni si ka baktaman kacang ti ban kentu ya baru aku bersiap mata ban penlongi kan kasi bajau bagi dia ban yai terai sitam kidai ban kerja sai ki weipat ki mau mer ki ba kham crowd ki badan sakmat kidang bon ki mau mer ban bihat ban kerja di bihat ban cross ki bihat ban jam ki mau mer lada thi thendam ka mensiam ban yai ne ban yai terai sitam nam long ki brio ki bi ai job hai ka jingam ka jongi yum dei ban job tan chi sia ni dei ban long ki brio ki ba ya be ban yai job ban ila ban long ki brio ki ba yai job i don kam ya ka ting trai sitam ban ki jom kam ka jing IP ya ka kam ka ban ni le la na ni le ya ka lo ka kam ka don kam pangila pendot bor met ban mensiam bor mat ban mensiam bat jing mot bat jing perkat but bila don kamro but I kajing trai sitam but next time but pi kelas no hado kat no biha ban trai sitam ban penong ni kan music video ka jam haga jingyam ka chong pi haga loi chong pi ko mi khna ret ki badang le ban long no nong job ban long kan nong job kamla ban lai na kajing trai sitam
Gamdan kan ka substitute di hard work from mountain parai. Bagi kwa ban long monong job, di kwa ban job hai ka jem ka jong phi, di ha ban prai sitang. Menta kwa ban benar-benar bagi kan ikan music video ke ba ai kateng sia badang long la pelai pada. Sim badang lung kaki bisa kaki win kakwa lanu ka med badung kan shai min sim baling a chicken kami kapisa katrang lanu Jing